Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Dorbar Shnong Mawlai Phutmuri ha ka 8 tarik u Rymphang 2025 ka la pynlong ïa ka common platform ne ka rynsan ïatai nia hapdeng ki kyrtong kiban ïakhun ïa ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Ha kane ka rynsan ïatyrko nia napdeng ki hynriew ngut ki kyrtong kiba la mih madan ban ïakhun na Mawlai constituency, ha kane ka sngi la sakhi ba ki don tang san ngut ki kyrtong ba la ïashim bynta ba kynthup ïa ki lai ngut ki kyrtong independent, kata u Bah PT Sawkmie, u Bah Tiborlang Pathaw, u Bah Seiborlang Lyngdoh Nonglait, u Bah Wanseng Jyrwa na ka seng Congress bad ka Kong Daniela Lyngdoh Nonglait na ka party BJP. Uba khlem poi sha ka jingïatyrko nia u dei u tang u kyrtong ka Voice of the People Party, u Bah Eddie Kharumnuid. Paidbah, phi don ryngkat bad nga hangne. Ka Mawlai Town Dorbar ïa kane ka lad ka kabu ïa nga. Nga la ong hi naduh ba sdang, naduh ba nga sdang ban ïaid lynti, nga la ong ba ngam don pisa ban pynlong public meeting. Nga ong ba ngan shu leh tang hapoh ki media, ngan shu ai tang ki video jong nga sha ki media bad ngan kren. Ngam don pisa, nga la ong shisha ïa kata. Bad ha kine ki sngi ruh nga la ong ha ki nongïalam shnong ruh ba ngam lah ban donate vote. Nga ong ïa phi katba lah i bor. Hynrei tang kawei ngam don spah. Hynrei nga don kata ka mynsiem bor spah ban shakri ïa paidbah. Paidbah ba ïeit, ngi dei ban sngewnguh eh. Ngin ai ka burom eh ki nongïalam ba nyngkong eh, ki nongmihkhmat hapoh Mawlai constituency, Kong S D Kongwir, i Bah Process, i Bah M Bha, i Bah Pathaw, i Bah Founder, i Bah Barrister Marbaniang, ngi dei ban ai khublei ïa ki. Ngim dei ban kynthoh, ngi dei ban burom ïa ki kum ki nongïalam jong ngi. Ngim dei ban ong ba ki long mynta mynta ïa shu mar shu kaei ba la dep la dep, kaei kiba la trei ki la leh ba bha tam. Ngim dei ban thew ïa ka jingduna jong ki namar ki dei ki briew. Kumta ngi dei ban sngewnguh ïa kaei ka jingtrei shitom jong ki. Ki la ai haduh katne ka long ka Mawlai dei ki jingtrei shitom jong ki. Te ngim don ei, nga ai khublei ïa baroh ki paidbah jong ka Mawlai Phutmuri. Bad hooid ha u snem 2023 nga la wan rung sha ki thliew ïing jong phi haduh kumta ki kynti. Nga la wan da lade, nga pan ïa ka jingkyrshan ynda nga pan tang hapoh ki media ne ha ka jingpynsawa ki kor sawa shane shatai. Hynrei nga pan hapoh ki thliew ïing jong phi. Nga ong nga kwah ka jingkyrshan ka jong phi. Namar nga kwah ban shu trei tang ban dep. Ngam shu kwah ban ïeng election tang ban shu dep. Hynrei nga kwah ban pan da ka jingkyrpad hi. Namar haba nga ong ba nga wan sha ïing jong phi nga don kata ka jingsngewkhia. Bad nga kwah ban i personal, nga kwah ban i ïa ki ïing ki sem, nga kwah ban i ki surok ki footpath kumno ki long. Bad haduh mynta nga dap, nga shu buh hapoh dohnud jong nga kaei ba nga leh da dep. Lada ki paidbah ki i mon ïa nga ban long nongmihkhmat jong phi. Bad ngan poi noh shaphang jong ka District Council. Ka Constitution jong ka ri India ka ai Sixth Schedule. Ym tang mynta, hynrei ngin ïa peit ïa ka Article 29, ïa kata ka Longtrai Fundamental Rights, ka ong ne, la ym to ka ai kyrpang ïa ngi ki rit paid ban ïada ïa ka riti dustur bad ka jinglong trai jong ngi. Ym tang mynta ruh ngi dei ban sngewthuh ba ka District Council ka dei ka state ba jong ka jaitbynriew. Bad ngin peit kiei kita ki nongïalam, ngan kren shaphang ki nongïalam. Ka District Council ka long kumto ka political direct bad jong ka jaitbynriew. Lada ki maji ne ki nongïalam ki bieit pisa ne ki bakla, bad ki lada kim suidnoh bad kim kheiñ bor bad kim i jngai, shen kata ka dei ka ngam bad ka ngam shapoh trai kan sa jah noh. Te paidbah, ngi long kita kiba rit paid tam. Hynrei ngi long kita shi troh shi kham. Kumba ong u Jawaharlal Nehru, u ong ba ki long kita kum kita ki microscopic rays ba lah ban i tang ka ïit dorben. Hynrei ngi sngewnguh ba ngi don ki riew pyrkhat, ki riew shemphang kiban ïada ïa ngi ka jaitbynriew. Ka District Council ka dei na bynta ki MDC ban leit ban thaw aiñ. Hynrei ngi i tang ka jingkhie win ha ka shuki, ha ka saiñ hima sima. Bad ki paidbah ki shu ang. Ki i kum kita ki nongïalam jong ngi, ki long kum kita ki nongïalehkai lawn tennis, shiphang sha kadiang, shiphang sha kamon, shiphang sharum, shiphang shadeng. Ki shu peit kai ki paidbah. Ki leh aïu kine nongmihkhmat? Ki buh ïa ka jaitbynriew ha ka intensive care unit, ICU. Nga ong ïa phi paidbah, kynmaw ba ngi ïa ka Longtrai jong ngi, kynmaw hapoh Umsawli ba ki trai muluk jong ngi kim don hok ban shong ha jaka sorkar. Katba u poi ei shisngi u shong ha ka ri jong ngi ha ki jaka sorkar. Ba ki ïoh ruh ban shna dukan ban ai wai haduh katta. Namar la pynsleh, la pynkup por da ki nongmihkhmat jong ngi. Ki shong, ym tang ba ki shong ha ïing, ki shong ba shong kulai, kali shong kulai bad ha ki ïing sem jong ngi. Phi i paidbah, kane ka long ka jingma kaba khraw bha. Namar ma ngi ki nongmihkhmat hi ba pynkup por ïa ki. Nga ong ïa phi ngim don kata ka jingïeit ïa ka ri ban ïada. Nga ong ïa phi, ngi dei ban sngewthuh shai ba ngi don kata, ngi kum ki nongïalam, haba phi jied ïa ngi kum ki nongïalam, ngi dei ban ktieh, ngi don ban kita kiba ïada ïa ka jaitbynriew. Hynrei kita ki nongïalam ki don ki nonglilam. Nga ong paidbah ba ïeit, da puson haba phi mut ban jied ïa u nongïalam, da kynmaw hapoh u 2021, mynta ka jingtoi lynti shimet kim pyrkhat ba ka jaitbynriew jong ngi ka la ngam shatrai, shatrai, shatrai. Ba nga ong ïa phi paidbah, kynrei bynriew. Ym tang mynta, da kynmaw ha kane ka ktien ba ong, ngi ki jaitbynriew ngi ai jaka, heh sngewsih ïa uta uba la ïa kha ïarap ïa ngi, hynrei ngim tip ba uta u poi ei un sa shong kulai ha ngi shisien ka sngi lada ngim kyndit bynriew. Kynmaw ba ong ka kane ka ktien ba phi khang ïa ka ïing tang namar ka khnai. Phi die pynjot ïa ka jaitbynriew tang namar ka pisa, tang namar ka myntoi shimet. Hynrei ka don kawei ka ktien kaba ong, lada ba phi, kumno ban pynjot ïa ka ri, phin ym lah. Lada kito ki briew jong ka ri ki pynjot ïa ka, da kynmaw ban. Kaei ka jingmaham pat ïa ngi? Kane ka ktien ka ong, let not a mistake put a future generation at risk. Wat ai ka jingmakla kaba mynta kan put, kaba kan buh jingma ïa ka lawei jong ki pateng ban sa wan. Nga ong ïa phi, ka shong ka kti jong ngi ki nongïalam. Kaei ba phin jied? Nga ong ïa phi, da kynmaw ba paidbah, wat ong ba nga ju leit da ka jingshongshit. Wat leit ba nga sngewsynei, nga sngewsynei ki kyntien ïa dei jong nga ne jong no jong no, wat sngewsynei. Hynrei leit da ka jingsngewkhia, kaei ka jaitbynriew ban leh. Kumno phin seng nongïalam? Ngam ong nga ba tbit, ngam ong nga ba biang. Hynrei nga ong ïa phi, nga tyrwa. Bad balei nga mih ha kane ka khmat? Balei ngan shu thiah sa ïa 23 snem? 23 snem ngan shu thiah sa ïa jingthiah. Kumba ong u John F Kennedy, President jong America, u ong, wat kylli kaei ka ri ban leh ïa phi, hynrei kylli kaei ba phi leh na ka bynta ka ri. Nga kynmaw sa kane, namar nga i ki jinglong ki nongïalam. Nga ong ïa phi, ka pisa kam don jaka hapoh Mawlai, hynrei lada phi ai jingjop ïa nga mynta, kan long shisha da ka jingïeit bad ka jingsngewsih jong paidbah. Nga ong ïa phi, kan shna biang history. Nga kwah ban shna history. Lada paidbah phi ai jingjop shisha, kan long ka jingkylla kaba shisha na ka Tynrai. Ba ka bor pisa ym don, hynrei u briew kan kylli. Bad nga ong ïa phi, ngan long kumba ngan long. Nga ong haba paidbah ki ong nga sei bor ïa phi ngi duh shuh. Nga ong wat ong kumta. Ngan long kumba ngan long kumta. Ngan wan ha ïing phi kumba wan kyndit. Phi lah ban ong kumba nga wan pan ka jingshisha na phi. Nga ong ïa phi, paidbah, da ka mynsiem sngewrit, nga pan ka jingshisha, nga kwah ban jop. Balei nga kwah ban jop? Haba nga ong, nga ong dei ka donbok, shong donbok ki dei ïa nga. Hynrei nga ong ngam donbok, ba trei hok u dei ban jop. Nga ong ïa phi, nga ong nga hoi, nga pyrshang la i por, ngam don pisa ban ai, nga ong ïa phi. Haba nga kham pyndonkam pisa wat shi klim mat ruh. Kita ki briew ki ong to se ba se ïarap lang. Nga ong phi tip ïa ki, kin peit ka account jong nga, kin sa pyni ha kine ki sngi. Bad phi sa i shisha kumba nga pyni ka long kumta. Bad ka dang don jingkylla shirta, nga ong ïa phi. Bad u Mawlynnai, nga ong phi, jied napoh ka shnong Mawlai, un thynnai hapoh Meghalaya bad ha ri India, nga ong ïa phi paidbah. Uwei ban ïeng na ka bynta ka ïing, uwei ban ïeng ban ïada ïa ka shnong Mawlai, uwei ban ïeng ïada ïa ka jaitbynriew. Nga ong ïa phi, haba phi jied shatei phah da ka jingïeit, haba phi wan sha polling station, wat thew, wat comment kulmar ïa ki nongmihkhmat jong ngi kiba don hangne. Ïa shatu, wat mad shatu, wat kren ïa ki, ki long kumno kumno, wat pynjah burom ïa ka shnong Mawlai. To ngin ïa ai, ngin kyrkhu kyrdoh, lada ki wan kumno kumno, haba ki la leh kumno kumno, lei lei ngin ong ngi sngewburom eh tang ba ki la mih ruh. Phi mih lai hynriew ngut ki na candidate kiba mih. Nga ong ïa phi ki apply tang kawei ka post MDC. Uta uba trei bha, uta uba trei minot. Nga ong ïa phi, uta uba pan ka jingshisha shisha, uta uba mut hok, un ïoh shisha ka jingjop. Nga ong ïa phi paidbah ba ïeit, sa shisien ban nga ong, ka shong ka mon jong phi, ngam lah ban pynbor. Kane ka dei ka secret ballot, mo, haba phi leit hapoh secret vote, haba phi leit tu, ong tang ka u bullum, hynrei ngin long ka jabieng, ngin long pynlong snam, bad ngin long u bullum jong ka jylla Meghalaya bad ka ri India. Ba ka kyrteng jong ka Mawlai ka bna shapoh ri India. Bad ka kylla ruh ka ri kaba kata ka jingpule puthi kaba halor tam. Ngan ïathuh ïa phi, kata ka jingsuk jingsaiñ halor tam kaba suk saiñ. Namar nga ïohi ki ri nongwei dei na u nongïalam. Ba hoi ka kdew ba u nongïalam. Lada u nongïalam u bha, ka jaitbynriew kan bha. Lada u nongïalam bamsap, ka jaitbynriew kan bamsap. Lada u nongïalam u bakla, ka jaitbynriew kan la bakla. Nga ong ïa phi, ngam kwah ban ong ei ei shalor halor kata, nga ong shong ha mon jong phi paidbah. Kumno ba phin jied, ba phin phah ïa uto u MDC uba ngi i, uba ngi don jingkyrmen baroh shi katta un shet kylla. Bah Pathaw, te nga ong ïa ki, ba sei ki ong hok met mynsiem, ba sei wat shu ei ngi te, mo, ki la ai kam kine te. Ngim lah ban bud, nga ong em, wat bud. Wat bud ïa nga, nga ong ka namar haba phi haram, phin ym ïoh shuh kum kane ka jait kam. Wat haram ïa u briew ba la leh bha. Nga ong, wat ïa lade ruh, nga ong, lada nga ruh nga bakla, nga ïaid ka lynti ka bakla, nga ong wat ki nongbud jong nga, lada nga ai kam, lada nga ïaid kaba bakla, wat bud shuh ïa nga. Ngan bud ban ong haduh katta ïa kine, lada nga ong ïa ki nongbud jong nga, nga ong kine nongkyrshan jong nga, lada u nongïalam jong phi u ïaid bakla, wat bud shuh ïa nga. Namar ïoh phi lap tang na bynta jong phi, ka jaitbynriew kan duh jan. Nga ong em, nga ong em, wat bud shuh ïa nga. Bad dei na nga sngewskhem kaei ba nga don ha ka dohnud bad kaei ka jingbeit ka mut jingmut pyrkhat. Nga ong ïa phi paidbah, ngi dei ban ai ka jingthap kti ïa kine dei ba khoit. To ai jingthap kti ba khoit. Ai khublei kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Mawlai-Phulmuri ba la shim ïa ka rai ban pynlong ïa kane ka common platform, kane ka public meeting na bynta kane ka MDC election kaba long 20 tarik mynta u bnai, hangne hapoh Mawlai bad ki bynta jong ka KHADC. Ka shap jong nga dei Mohkhiew bad nga ngeit skhem ki paidbah shnong jong ka Phulmuri kyrpang ha kane ka por ka mynta. Ka wan na bynta ki nongshong shnong Phulmuri ba nga sngew ban ong ha kane ka por mynta. Haba nga ïeng ha kane ka por mynta nga sngewkmen. Kane ka stadium kaba ngi shong ha kane ka por mynta ka dei hapoh ka jong nga, ka jong sport minister ka jong nga. Nga la ïaid mynstep sha ka jaka ko ban peit ïa u mawnongrim hangtai ba ngi buh mynshuwa. U maw dang don. Bad ha ka por jong nga nga ïoh ïa kane ka stadium kumne kaba long mynta. Ym tang ka jong nga. Kiwei kiwei ki MLA, kiwei ki MDC ruh ki la leh na ka jong ka bynta. Ka contribution ka don na ka bynta ka Mawlai stadium kaba ngi ong, lane ka Madan Heh Stadium. Ai bor barit kum jong MLA, Blei la kyrkhu, lai term kum MLA. Isei U Blei ngi ïoh ka lad ban long kum minister bad shi term kum MDC. Ka shnong Phulmuri ngi shem ïoh shibun ki jingmyntoi. Don bun ki jingmyntoi ba ka shnong Phulmuri ka la ïoh. Hynrei kynmaw ba ka shong hangne ka don ka jaka saitjngi kaba ngi la leh sha shapoh trai shnong ka jaka shnong ba ngi la buh. Kumto ym shym la lah ban ïaleh bha ruh ba dei. Ngi la shna ka jaka saitjngi sha ka jaka shapoh kut jong ka shnong, jan Wah Umkhrah. Bad mynshuwa ngi kynmaw ïa ka jaka, ka dei jaka ka la long ka jaka ka doh, bad ka jaka saitjngi. Ki nongshong baroh ki na poh Shillong ki wan thied doh masi nangne, ki wan thied ïa ka snier masi nangne, namar ka long fresh bad ka bang bha. Ka por ka la kylla. Ki para nongshong shnong jong ka Phulmuri hi baroh kawei. Bad nga ong ne por ka shnong la nang heh. Ha u snem 1978 la ïoh ka lad ban long MLA. Ka jingkylla kaba khraw. La pynlong ha ki 27 snem ka jingkylla kaba khraw. Bad ngi sngewkmen ban ïohi ba ka shnong la nang heh. Ïing la nang ïing, la bun ïing maw. Bad la na ïing kin. Baroh ka dei ka jingisynei, baroh ka dei ka jingisynei ka jong U Blei. Ka shnong Mawlai-Phulmuri ka shnong U Blei la kyrkhu kyrpang. Ki don ki skul ba biang, ki don ki ïing mane ba heh, La ka dei na balang Presbyterian, na balang Katholik, bad kiwei kiwei ki balang ki don hangne Pumuri, ba ka Pumuri ka long ka shnong, ka shnong ba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Bad u sngewbha kane ka por mynta, na kane ka jong ka shnong Mawlai Pumuri, ngi sngew sarong kaba shnong Pumuri hi baroh kawei. Ki don ki nongmihkhmat kiba na ka liang i Bah Founder Sangkaji, u la shim noh ha ka por kaba U Blei u la pynbeit. Ki don ki Bah Kennedy, bad kiwei kiwei ki MLA, ki minister kiba shong ha kane hangne hapoh ka shnong Mawlai Phadmuri. Ngam dei ban klet ban ai ka burom bakhraw. U la kyrkhu na ka bynta ka shnong Pumuri, u la kyrkhu shnong Mawlai, u la kyrkhu ïa ka Mihkhnia hi baroh kawei. Ngi don u Late Reverend Dominic Jala, Archbishop jong ka Shillong Diocese, ba ngi kynmaw na ka liang jong ngi. Haba ngi kynmaw ïa Reverend Dominic Jala, Archbishop jong Shillong Diocese, ngi skhem ka mynsiem ka kthang, ka mynsiem ka sngewsih, haba ngi kynmaw ïa ki por kaei ba la jia. U Blei u tip kham bha na ka bynta jong ngi, bad U Blei ngi skhem na ka liang jong ngi kum u Archbishop jong ka Shillong Diocese, i la pyrshang wanrah shibun ka jingkylla na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka Balang Katholik, la ka dei hapoh jong ka Meghalaya bad bynta jong ka North East bad jong ka India hi baroh kawei. Ka shnong Mawlai Pumuri ka long ka shnong provincial. I Father Orlando Lyngkot, nongpara jong Bah Dolphin Lyngkot, u dei u nong provincial jong ka Salesian. Ka nong i sngew burom ba na ka liang Father Orlando, long ruh mynta provincial jong ka Shillong Diocese, haba i don ha Mawlai, ka long sha ka jingkmen bad kumjuh ruh ka jingshngaiñ na ka bynta jong ka Mawlai bad bynta jong ka Meghalaya bad kumjuh na ka bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi sngewkmen nangne hapoh Pumuri, ngi don ki father, ngi don ki sister, ngi don ruh kumjuh na ka liang ki pastor jong ngi, kiba don hangne hapoh ka shnong Phadmuri. Pumuri ka shnong kaba la sei shibun long ki riewniam, ki riew rangbah kiba kit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong ka thaw, imlang sahlang bad jong ka pyrthei hi baroh kawei. Kane ka madan ka la long madan khyndew. Ngi kynmaw ïa i Bah Lew, i para jong Bah Dolphin Lyngkot. Rangbah shnong ba burom, rangbah shnong ba trei shitom, rangbah shnong ba wanrah shibun ka jingkylla hapoh ka shnong Phadmuri. Nga ong ki nongshong shnong jong ka Phadmuri, ba phi sngewbha tip ïa ka history jong ka Phadmuri. Na ka liang i Bah Dolphin Lyngkot, uwei na ki rangbah shnong ba burom. Nga kynmaw ïa i kpa jong ngi, ha tu ka por, ba na ka por sha ka por, nga ju rung ha ïing jong Bah Dolphin, ïa kano i kpa, ha kano ka sngewkmen, bad i ka jingshongkhia shongkun jong u rangbah. U rangbah u la sei, la sei ka long ïa ki briew kiban kit na ka bynta ka sahlang, na ka bynta u la sei ruh i spiritual leader, briew ba kynja mynsiem, la sei na liang i kpa bad i kmie jong Bah Dolphin Lyngkot. Nga kynmaw ba na ka liang i mata hi jong i, haba i shong ha shuki tap da ka ryndia, kano i shongkhia i shongkun. Haba i sngewbha ïa Bah Moses, haba i kong ka sap ïa kamai ka hok. Kamai ka hok, trei hok, U Blei u kyrkhu na ka bynta jong phi. Nangta nga ong, ki kmie ki kpa babha, good parents always produce a good children. Ki kmie ki kpa babha, barabor ki sei ïa ki khun, ki kti kiba bha. Ym da kata ka shnong Mawlai Pumuri, nga skhem ba ngi peit YouTube ha kine ki sngi mynta. Iwei na i longkmie, nga skhem bun na shnong Pumuri kiba trei ki five star hotel, la ka dei hapoh Guwahati bad ki bynta jong India bad shabar. Ba ngi peit YouTube, don ha kine ki sngi mynta. Don kiba don shapoh Ireland, i don hapoh Basar, lam i khun, u lok i khun, ki don sha i trei shatai jaka. Ngi sngewkmen ban ong ba ki nong Mawlai jong ngi ki long, they have been seen all over the world. Baroh ka pyrthei ki don ki nongshong shnong Mawlai bad kumjuh na ka liang ka Phadmuri. Mano ba pyrkhat ba shnong Mawlai, ba shnong Mawlai Pumuri kan don ka museum ban tip ïa ka jinglong jingman jong Khasi jong ngi, Khasi jingman jaitbynriew jong ngi, haba ngi leit hapoh Mushroom, ngin i hangtei Don Bosco Museum, i ka long na ka liang jong ngi ka long ïa ki jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka jinglong jingman jong ngi, kumno ba ngi long ha kaba dei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Don Bosco Museum, haba ki briew ki wan shapoh hangne shane ka jaka Shillong, na ka liang jong ngi ka kuli ka long shaei ka Don Bosco Museum. Ka Don Bosco Museum ka don ha Mawlai. Ka Don Bosco Museum ka don hapoh madan hangtei hapoh Phadmuri. Ka dei ka it is a pride. Ka dei ka burom bakhraw na Phadmuri. Ngi don ka Don Bosco Museum. Ba ngi sngewkmen ïa la ba ong ba ka shnong Phadmuri ka dei ka shnong ba U Blei u la kyrkhu. U la kyrkhu haduh katta katta. bad kumne ba ka long mynta da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngan ym lah ban klet haba ïaduh mynne ïa rung ha kane ka jaka. Ngan ym lah ban klet. Ngan ym lah ban klet ïa i Bah Dronley Mylliemngap. Wei na Nongput, Bisley. Ki sngewsih baroh khoit ïa ka maw ka dong i Bah Dronley Mylliemngap. Wei na ki rangbah jong i ba la paw ka dong ha ka jingput Bisley. Ngi skhem. Na ka liang jong ngi ki nong Mawlai, ngim dei ban klet ka long i Bah Dronley Mylliemngap. Wei na ki nongput Bisley, bad nongput, bad nongtemsing ba paw ha ka jylla ka jong ngi. Ngi skhem na ka liang jong ngi, da ngi plie ka dong ha ka Doordarshan, da ngi plie hapoh ka YouTube jong ngi. Kine ki long i Bah Dronley Mylliemngap, i kpa jong i Duh Khandaïor, ba long wei na nongput Bisley ba paw ha ka generation ba dep. Balei ka luk ka mynsiem ka kynmaw. Na ka liang jong nga, nga leh ha ïing jong i, haba shongkai kumto, ju put ïa kane ka Bisley jong i. Long, la ba long na ka liang, don ka jingsngewkmen ba khun muri don ki briew, ki briew kiba la contribution na ka bynta jong, na ka bynta imlang sahlang hi baroh kawei. Na kata ka daw ka District Council, ka District Council ka dei kawei ïa ka ban pynroi na ka bynta ka culture ka jong ngi. Ngi don ki nongput Bisley, ngi don ki nongtemsing, ngi don ki nongshad meeting, ngi don bun. Kiwei kiwei ngi la ong ka jingshad suk mynsiem, ka jingshad seng Khasi. Wat dei hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi bun nangne Mawlai. Bad kita baroh ki long, ki dei nangne ki wan, nangne napoh jong ka shnong Pynmuri. Blei un kyrkhu na ka bynta ki rangbah jong ngi, khamtam Bah Drone, wei na ki rangbah jong ngi, ka jingdon jong Bah Dronley Mylliemngap. Bad kaba la ktah ka long na ka liang jong ngi ka long ngi kynmaw. Kine ki ai ka contribution na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kumne ngi la ban ong na pdeng mynta ki Bisley ki dang don, ki Gider ki dang don, ka ksing kynhah ka dang don. Namar balei? Ki dei ki briew kum jong Bah Dronley Mylliemngap kiba ai contribution na ka bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ba ngi sngewkmen na pdeng kaei kaba ngi leh na ka bynta kiwei. Blei kyrkhu. Ba ktien ka ong, service to the people is service of God. Ba shakri para briew dei shi bynta jong shakri ka jong Blei. Kata ka dei kaba nyngkong haduh katta katta. Ka ong ki nongshong shnong jong ka Mawlai Pynmuri hi baroh kawei, ka jingkyrkhu ka jong Blei. Bad kaei kaba rung ha ka dohnud ka mynsiem jong nga, kaei ba U Blei u kyrkhu, whatever that God has given to you, put something, put aside for others. Kaei ba U Blei u kyrkhu ïa phi, leh na ka bynta kiwei, ïa pyrshang. Ai bor barit, ïa pyrshang ban peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong thaw bad ka Mawlai constituency baroh kawei. Ban im, haba im ka ktien, im ka jaitbynriew. Ngi dang ïakren, ong ïakren la ban ong ktien Mawlai, ktien Khasi. Ngi dang kren ïa ka ktien ka jong ngi, ka ktien Khasi. Haba dang im ka ktien, im ka jaitbynriew, ka dang pyndonkam. Oh, na ka liang jong ngi, haba nang kren ïa ka ktien Mawlai, ngi nang kren mynta ïa ka ktien Khasi. Na ka liang jong ngi nga ong, nang im ka jaitbynriew, ngin nang ïai kren ïa ka ktien jong ngi, u longshuwa manshuwa, ki parat meirat, ki meidot ki padot, ki la buh ïa ka ktien, na ka ngin nang pynroi. Kan poi ka por ha assembly ngin kren da Khasi, ha parliament kan poi ngin kren da Khasi. Kata ka dei ba ngi na ka liang jong ngi long, ngi expect kan poi ka por ba kan long ha kata ka rukom. Haba neh ka riti dustur, im ka jaitbynriew. Oh, ka riti dustur ka long kam, ngi long Khristan. Ka jingwan ka long Khristan, Khristan, oh, ban pynduh ïa ka riti dustur Khasi. Ngin nang pynneh ïa ka riti dustur Khasi. Ngi dei Khasi. Ngin nang pynneh na bynta ka riti dustur jong ngi. Haba neh ka kur ka jait, neh ka jaitbynriew. Oh, na ka liang jong ngi sngewkmen. Ka jait la bat da jait Kharkongni Kharnior, la bat da jait Anengnong, la bat ïa Basar, la bat mynta long da ka jait saw kmie. Ki kmie, ki kmie ki bat ka jait. Ym don ka shong sang. Balei? Ka jait ba kmie, o ba kmie saw kmie, ka jait saw kmie. Khun jong nga u Syiem. Lada nga ai mynta, khun jong nga u ai saw kmie. Mynta ngi pa, ym don ngi pa, ym don shong sang. Ym don kmie ki kpa lashai. Ka don ka por shong sang, na kata ka daw ngi sngewkmen ba ka jaitbynriew jong ngi. O, ka jaitbynriew ka long ïa ka jait ka kur la bat da ka nongkmie. Ngin nang pynneh, nang pynsah ban pynthikna ba ka jait ka bat ka nongkmie. Haba neh khyndew ka shyiap, neh ka jaitbynriew. Kane ka jaka puta baroh. Mynshuwa haba ngi sdang, ngi sdang stadium, ngi kwah pan jaka. Ka sorkar ka por ka Minister Sport ka ong pan jaka. Ba phi ki sawkmie ba don phi ïoh em. Ngim lah ka nongñiah jong ngi ban shim jaka. Ka jaka baroh ka dei ka private. Shimet. Ka dei jong ka kur, ka kur jong ka Lyngdoh, ka kur jong ka Lyngdoh, ka kur jong ki Lyngkot, ka kur jong ki Lyngrah, ym lah. Ki jaka puta, dei shimet shimet. Haba neh khyndew ba shyiap, neh mynta ka jaitbynriew. Haba neh skhem ka kolshor, neh ka jaitbynriew. Kumba ong mynne, haba ki rangbah jong ngi, ki rangbah jong ngi ka long, haba ki la pynneh ïa ka ksing ïa ka dhai, ïa ka bisli ïa ka guitar, nang neh mynta, haduh kine ki sngi mynta ka kolshor. Kata dei kolshor ka jong ngi. Bad ngi ong, ong ki sngewkmen, ki Khasi jong ngi ha ki operation. La ka dei shad Deiking, la ka dei shad Nongkrem. Issue jong nga. Hap ban shim na ka party nga sngewthuh kan long bun. Ki formalities ki long ba hap ban ïaid. Kata ka daw la rai independent. Ngam ong ba ka party kam donkam. Party ka donkam. Namar ba party saw kmie, nga ïeng independent namar ka issue. Kawei ka issue, ban amend ïa ka trading license. Trading license ka la ïaid. Donkam ban amend. Ban ha kane amendment, nga ong i company kiba heh nangne shakhmat, i wan ka long ban seng business hangne hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ngin hap ka long ïa kaba na ka liang jong ki ngin hap buh ka provision. Kata ka long ka don ka specific, ka long ka clear message, ka don ka provision. La 20%, 30%, ki kam ki jam na ka bynta u Khasi jong ngi, ki longkmie jong ngi, ki samla jong ngi, kin ïoh kam ïoh jam ha ki company kaba heh. Hooid, ka trading license kumno kata ka ïaid. Hynrei nga ong ka provision ka long kam long clear. Kano ka provision, kano ka percentage ka don. Dei ba phi sngewbha nga ong ngin rah ngin buh shai, ïa ken lang bad ki MDC 30 ngut. Ba kata kan long, te na ka liang jong phi phi sneng ba phi saw kmie. Ban jied ki saw kmie, ban shon u Bah Khiew, ba kan lah ban kit ban bah, namar ka Mawlai, ba ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki paidbah ba ïeit, don sa kawei ka bynta. Ka aiñ shna ïing District Council. Ki HDC ïa ki bnai la dep. Snem barim. La wanrah ïa kata ka building bylaw District Council. Ha ka building bylaw District Council. Hap ban pan permission, hap ïoh NOC na District Council ban shna ïing. Baroh shi katta, phi kwah shna ïing, shna. Da ïoh rangbah shnong rangbah dong shna. Mynta aiñ thymmai, hap shim napoh, nangtei napoh District Council. Ngam ong ka long bakla. Ka dei kaba biang. Hynrei nga ong, don shibun jingeh mynta. Ha kane ka pyrthei khamtam ka jingrem mynta ki jaka puta. Ngi ha Mawlai, ka jaka 4500. Lada ka jaka ba mynta, hangne mynta nga ong, ki don ki nongïing kiba ong ki jaka tang 1500 square feet. Ym lah shna ïing shuh, 1500 square feet ym lah shna ïing shuh. Donkam mynta, katkum kane ka aiñ thymmai, donkam pynlait shadien shakhmat, shakamon shaliang. Ym ïoh jaka. Nangta kata, bun ki jingeh, ba ki paidbah ki kynduh District Council. Mynta ka sngi nongkren ka mynsiem, ba ki don ki rangbah nangta Umthlong. Mynta ki tang pynkha ïing. Nubrai December la apply, ym pat ïoh. 1520 tyngka la siew. Phi sngewthuh ka jingeh. Nga ong na u kynti mynta. I State U Blei. Ynda phi dei jied ba phi saw kmie. Issue ka long ka first session. Ring na session ba amend. Ba ar ka long, ngin rectify, ngin modify. Na ka bynta ka long, ïa kane ka building bylaw District Council. Hap ban sangeh shuwa. Lada jop ma nga nga ong paidbah, isynei U Blei. Ka la kane skhem kane, ngin leh bha leh thymmai. Shuwa ba kan biang kan bit. Paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong, rangbah shnong ba la kren shai. Ba na ka liang ka shnong ba la puri ka pynlong da kane. Namar balei, namar ban biang ngi bit na ka bynta ki khynnah skul. Ngi jingtei shnong ngi rangbah shnong. Nga la rai ha kane ka kti mynta. Nga la jop kum MDC isynei U Blei. Nga ong ïa ka rah ba District Council, ka dei ka por ba ngin ai honorarium noh mynta ïa ki rangbah shnong. Ym tang jong Mawlai. Ki rangbah shnong ruh u sam jong ka KHADC, ngin ïa kren ban ai honorarium noh. Namar balei? Namar ka por poi, ki rangbah shnong ruh trei shitom. Rangbah shnong Muri ngi trei shitom. Rangbah shnong Mawlai trei shitom. Ngin ïa rai lang na ka liang jong ngi MDC. Nga ong ïa ka por ngin buh ka provision. Nga donkam ban ai honorarium na ka bynta jong, na ka bynta ki rangbah shnong. Kita kiei kiei baroh kaba nga thmu ka long na ka liang jong nga, ba isynei U Blei ngan jop, ngan ïoh ban rah hangtei hapoh District Council. Haba ngi phai shaphang Mawlai, nga ong ko paidbah Mawlai ba ïeit jong nga. Ka Mawlai, ka Mawlai jong ngi. Hadien ka jong ngi jong nga. Ngam kren ïa ka mynshuwa. Ha ka por mynshuwa, por ka sni kawir por, ha ka por ba u Sadap. Ha ka jingjied, jingjied MLA MDC na kajuh ka party. Namar balei? Ki dei ki nong ki state freedom fighter. Ki dei khun ïa state. Mawlai ka ai MLA ba sni kawir, MDC ba u Sadap, bad kiwei kiwei. Hadien ka jong MLA jong nga. Paidbah Mawlai ïa ong em, ngi hap ban pynkylla. Ki briew ka jingkham jynjar, ki briew kham shitom, ki briew donkam development. Ngi rai ka long, kynmaw da u por ba fau jong, em, ngi donkam competition ha MLA MDC. Na kata ka daw hadien, long MLA ma nga, long MDC ba fau. Long MLA ma nga, long MDC, long jong ka bor. MLA ma nga kiwei kiwei. Paidbah ki jied MLA MDC na kajuh ka party. Balei? Ba na ka liang jong ngi ngi trei shitom. Ba nga sngewbha ong ki paidbah, da ki wan competition, MLA MDC competition. Mano ba nga mano, na ka liang jong paidbah, na ka liang mano na jingtrei paidbah. Ngi la don ngi la stadium. O la shai MLA mynta. Ha kata ka por o ngi donkam sa kawei stadium. Ha ki bynta jong Mawlai. Da u MLA u rah ka stadium. Ba pyni sawkmie ai mynta da u football. 20 tarik, 20 tarik ka thep ba pyni sawkmie mo kiew. 24 tarik, da ka bor jong U Blei, da ka jingisynei jong U Blei, jong pyni sawkmie. O hangta, da ki kynmaw ba pyni sawkmie, mynta u bnai February, lai long skul, ba pyni sawkmie ong, o ka tulop jong ba pyni sawkmie, kan don mynta ka long, bad ki ba kan don, bad ba pyni sawkmie, ngin leit pan. La ka da por phi lah ban wan. Paidbah ba ïeit, nga dei full time politician. Nongtrei kam paidbah, ym don da ka business. Ka business jong nga ka long, bad u paidbah Mawlai, bad na ka bynta ki baduk basuk jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Paidbah ba ïeit, nga ong ka por election ka la poi. O, por election ïa beiñ ïa khoh, nga ïeit ïa bynriew. O, nga beiñ ïa u A, nga beiñ ïa u B, nga beiñ ïa u K, u D. O, ba phi shu ngam treh ban beiñ. Haba nga beiñ ïa u A, ong u A marwei, i lok i khun, i ba ïeng ba sem ka kur ka jait, balei ngan pynlehrain, balei ngan pynthut thiah thiah pyndim. Kam dei bynta jong nga ka long ban beiñ. Balei ngan beiñ? Kaei ka jingmyntoi? Ym don jingmyntoi ban beiñ. Nga ong paidbah ba ïeit, 2014, haba la pynlong ïa ka platform ha kane ka jaka. 2014. La beiñ la khoh ba pyni sawkmie. O, da mynsiem jong U Blei ba pyni sawkmie. La nang la collapse ka por. Ynda la ñiew vote ba pyni sawkmie tang 7000. Hangne ban heh. 2014. La beiñ la khoh. Ynda long ba la long ba pyni sawkmie la poi na hospital. Isynei U Blei. Ba pyni sawkmie khan shait. Ba pyni sawkmie long MDC ha kane ka por. Namar balei? Im shym beiñ ka khoh. Ba ngam don hok ban beiñ. Ko paidbah. Da nga beiñ ïa kiwei ngan shah beiñ ma nga. Da nga thad ïa kiwei ngan thad ma nga. O, u don u briew, u don uwei ban bishar, ban beiñ ïa ngi baroh. Ngam don hok. Ngam don hok ïa nga. Na ka liang jong nga ka long ïa ka ban beiñ, ïa ban beiñ ïa u ruh. Nga ong paidbah ïa ka por. Na ka liang jong nga nga sngewbha kyntu ïa phi baroh ban im ka jingbriew. Shon na Mawkhiew. Ban im ka jingmulai jong sawkmie. Ban shai ïa ka jingmulai. Nga ong ka jingmulai jong Phuburi. Phuburi ki ïing ba heh ba hai ïa phi dulan. Dang bun ki bynta suk. Ki nongsaitdien nong, ki nongbylla sngi, o ki nongdie dukan, ki sngewkmen ki la mih la ki jong ka jong ka bylla ka sngi. Nga ong phi na jong phi, jingba phi sawkmie. Tang ka long tang MDC. Nga lah wei da phi. Ïa o MDC ym don scheme. Jingba phi sawkmie ka scheme ka don. Namar balei? Namar ba nga long bor shi katta nga tip tang ka scheme. Da ka mynsiem kaba sngewrit. Nga sngewbha kyrpad ïa phi ki nongshong shnong Phuburi, ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency baroh kawei, nga ong 21 tarik. Sngewbha duwai lem ba sop me ba ngan jop. Ka jingjop jong nga ka dei ka jingjop ka long ka jingkyrmen ka jong phi. Nga ïeng na bynta jong phi. Nga kwah ïa ka nginbah ka jong phi. I khun i kti jong nga ki la heh. I khun i kti jong nga ki don ha jong ka kam ka jam. Kaei ka bynta jong nga? Ba i lok jong nga ka long ban ai ka shakri paidbah jong ka Mawlai, ban shngaiñ ïa Mawlai jingtang ki saw kmie, ban ïoh jingmyntoi ban duh ba suk sha u Ngohkhiew, ban roi ka par ïa Mawlai. Ki samla jong ngi myntoi, ka shnong ka thaw myntoi. 21 tarik nga ong ko paidbah jong nga. Hynrei na ka liang jong ngi nga ong, ngim leit ban ïoh ki saw kmie. La tikna ba sngewthuh ka long, ynda trei ban ïoh ki saw kmie, tikna ban ïoh jingmyntoi, tikna ban jingïarap, tikna ban ïoh ïa ka jingshngaiñ jong ka Mawlai. Ngi trei ryngkat ryngkat bad u rangbah shnong jong Phumuri, ki seng longkmie, ki seng longkpa, bad baroh. Hei skhem ba long mo shikata ngin ïai long. Te ha kane ka por mynta, khublei shibun ïa phi da ka mynsiem ba sngewrit, ba u mih paidbah 21 tarik. Ba duwai shuwa na ka bynta jong nga, ba u shah ïa nga Ngohkhiew, ba nga ngeit skhem ba ngan jop na ka sngi jong U Blei, ba da ka bor jong U Blei, ba phi saw kmie, nga sa long biang MDC jong Mawlai constituency. Khublei shibun, khublei shibun ha u Ngohkhiew. U Blei u la buh la ka jong ka jong bynta ka jingim jong u briew. U la buh ki nongtrei sorkar ba kin leit ban pyndep ïa ki kamram kiba ka sorkar ka ai kin leh. Ki don kiba trei kam bylla, kiba leit ban shna ki ïing ki sem. Kata ka dei ka bynta kaba U Blei u la ai ki. Ka don ruh sa kawei ka bynta pat ïa kaba U Blei u jied ban long ki nongïalam kiban peit ban khmih ïa ka bit ka biang hapoh ka shnong ka thaw. Ka por ka dei ïa phi, sa tang mynta katto katne sngi, kum ki nongshong shnong jong ka 20 Mawlai constituency, ba phin jied ïa u nongmihkhmat uban leit mihkhmat na ka bynta kane ka constituency bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hangtei hapoh District Council. Paidbah ba ïeit, kiei ki bynta kaba phi ki paidbah phi khmih lynti haba phi jied ïa u nongmihkhmat uba leit ha ka ïing dorbar bad hapoh District Council, ki kam ba u dei ban trei bad kaei ka bynta kaba u donkam na ka bynta ban khmih na ka bynta ka bit ka biang hapoh ka Mawlai constituency. Phi don arngut ki nongmihkhmat na kane ka constituency ba ïeit ka jong phi. Phi don u MLA ba mihkhmat sha ka ïing dorbar jong ka sorkar jylla, bad phi don pat u nongmihkhmat ban mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council. Paidbah, haba phi jied u nongmihkhmat, phi jied na ka bynta ban peit ïa ka bit ka biang hapoh ka constituency, ba phi jied u leit sha ka ïing dorbar ban shna ïa ki aiñ ïa kiba la pynkup bor lyngba kane ka District Council. Kumba phi tip, ha kano ka rukom ba ngi ïoh ïa kane ka District Council, kane ka jingïohi jngai jong u rangbah, i Reverend J.J.M. Nichols Roy, i Pastor Joy, uba leit ban pynsngew ïa kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba don ka riti dustur, kaba don ka jingsynshar, ka khadar naduh ka grassroot, ki kam shnong kam thaw. Bad ka don ruh ka bynta kaba khraw, kata ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap kaba ngi don. Namar ngi dei ki jaitbynriew kiba rit palat. Lada ym don ki aiñ kiba lah ban ïada ïa ngi, kan wanrah ka jingeh ïa kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi. Te kata ka daw ka donkam ïa phi kum ki paidbah ba phin shim khia na ka bynta ban jied u nongmihkhmat ban leit mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council, ban leit ban long u nongïada, u nongshna aiñ, uban peit ban khmih ba kan ym don kano kano ka jingeh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kata ka daw ka dei ka bynta jong phi ba phin shim khia ïa kane ka jingjied nongmihkhmat. Paidbah, kwah ban kren tang ar tylli ki kamram kiba ha kine ki 6 snem kum u MDC jong phi, ïa uba phi la jied naduh u snem 2019. Bad ka jingkhmih lynti ka jong phi na ka bynta ka kam kaba ngan trei na ka bynta kane ka constituency ka jong nga, ka Mawlai constituency, kaba mynnin hapoh Mawlai Kynton Massar ong, ka Mawlai ka dei ka kmie jong nga, ïa kaba nga hap ai ka jingshakri ba bha tam na ka bynta kane ka constituency. Paidbah, kum u nongmihkhmat jong phi ha kine ki 6 snem, namar phi don ka jingkhmih lynti ïa nga ba ngan kit, ba ngan long u hynmen jong phi ha kane ka constituency. Nga la shim ïa ka jingkitkhlieh, nga la shim ïa ka jingkit ba ngan peit ïa ka beit ka biang jong kane ka shnong ka thaw, kaba ki paidbah ki khmih lynti, kaba bha tam ba kin trei na ka bynta ki jingdonkam hapoh ka shnong ka thaw. Khamtam ha kaba ïadei bad ban pyntyllun lem ki kam kat kaba ngi lah ha ka bor jong ngi kum MDC. U MLA u don la ka jong ka bor. U don ka ML scheme ba u pynïaid hapoh ka shnong ka thaw. Katba ma ngi pat kum ki MDC, wat la dang ngim don lypa ka scheme kaba la mang kyrpang, hynrei ki don pat ki lad ki lynti kiba ka sorkar kmie ka ai lyngba jong ngi ki MDC. Nga ïohsngew ha kine ki sngi haba nga leit kylleng nga ju ïathuh ïa kane ba ki don ki candidate kiba ïaleh ïa kane MDC election. Kiba ong ba lada don na pdeng ki candidate kiba wan tyrwa ïa phi, phi dei ba ka roi ka par, phi dei ban beh ïa uta. Hynrei kaba sngewsih ba uta u paralok ba ïaleh election um tip ba hapoh kum u MDC ruh hapoh District Council ki don ki lad ki lynti kiba phi lah ban wanrah ha kaba ïadei bad ka bynta ba phi peit ïa ka bit ka biang hapoh constituency, ki scheme kiba pher pher kiba ngi lah ban ïoh lyngba ka sorkar kmie. Ka District Council bad ka State Jylla ka ïapher. Ka District Council ka dei ka autonomous body kaba ka sorkar kmie ka ithuh kyrpang la ka jong lyngba kane ka kyrnit kaba hynriew ba ngi tip kum ka Sixth Schedule. Ha kane ka la pynkhamti ka bor ha ngi ki bynta ba ngin leh. Ym tang ba ngin peit ïa ka bit ka biang ha kato ka jaka kaba la ai kaba hap hapoh ka District Council, hynrei ban peit ruh ïa ki aiñ kaba phi lah ban shna. Hynrei shitom mynta ban kyntiew ïa ka shnong Mawlai ka jong ngi ha ki bynta kiba pher bapher, na ka bynta ki jingeh kiba pher bapher. Ngam shym shong kti kti naduh ka jied nga ba ngan long nongmihkhmat jong phi. Kiba bun ki nongïalam shnong ki wan sha nga, kiba bun ki seng samla ki wan sha nga, ki kynhun kiba pher bapher ki wan ban ud ban nam ïa ka jingdonkam ka jong ki. Lada ngi shu pyrkhat ha kaba ïadei bad ka bor kaba ngi don kaba ka sorkar ka la pynkup, ngim da don than katta katta ba ngi lah ban leh. Hynrei da ka jingtrei shitom bad da ka jingstad bad ka jingïadei jong phi, ngi i ba kam don jingeh ba ngi lah ban leh. Da ka shong tang da ka jingsmat jingsting ïa kaba phi kum u nongmihkhmat phi donkam ban leit pynsngew ha ki bor hapoh ka sorkar jylla, ïa ki officer ha ka sorkar ka jylla ka jong ngi, na ka bynta ki jingeh kiba ki paidbah ki phai khmat. Teng teng haba kim lah ban ïoh ka jingïarap na u MLA, ki paidbah ki phai khmat sha u MDC. Namar la jied ngi ba kin long ki nongkhmih nongpeit na ka bynta jong ngi. Te ka dei ka kamram jong ngi ba ngin trei shitom na ka bynta kata. Kiba bun ki kam hapoh Mawlai ngi la pyntyllun. Wat la da ka la don ka jingshah kynthoh ïa ka rukom treikam jong nga ruh, hynrei ïa kita ngam ju pynsngew. Namar kaei ka bynta kaba ma phi phi la pynkit ïa nga, nga hap ban tur na ka bynta ki jingdonkam jong phi ba ngan leit kylleng ban wad ïa ki lad ki lynti kiba ngi lah ban wanrah ka jingïarap na ka bynta ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. Kata ka dei ka kamram kaba phi phi la pynkit ha nga, ïa kaba nga dei ma nga ban hap ban shim khia na ka bynta ban pyntyllun ïa ki jingdonkam hapoh ka shnong Mawlai. Lada phai ha ka shnong Phudmuri, nga la leh bun ki kam kiba ki paidbah ba bun ki la angnud bha kum MDC, ki bynta ba nga dei ban leh. Ki wan ïathuh ïa ki jingeh jong ki. Lada phi phai shadien jong kane ka madan eh, ka don ka nala kaba heh bha, kaba teng teng ka jia ka la thut ïa ki nongshong shnong na kane ka jaka. Hynrei da ka jingtrei ryngkat ryngkat bad ki nongïalam shnong, ngi la lah ban wanrah ka skim ban ngi la tap ïa kane ka nala kaba heh, ba mynta ka long ka jaka kaba suk bha ban ïaid ïa ki paidbah ba ïeit ki jong ngi. Hangne Phudmuri ngi ai khublei ïa ki longkmie kiba im, kiba bsa ïa ki khun na ki kam ba ki sait jaiñong. Ki don ki jingeh jong ki ruh kiba ma kum MDC, da ka jingïarap jong ka sorkar kmie lyngba kane ka 15 Finance, ngi la leh ki kam na ka bynta ka bit ka biang jong ki bad ka la pynsuk ïa ki mynta ka jingtreikam ka jong ki. Ym tang kata paidbah, kane ka madan heh, kane ka jaka na ka bynta ki khun samla ba ïeit ka jong ngi. Ngi i mynta ka shnong Mawlai, ngi dap da ka jingsngewsih ba ngi peit ka shnong Mawlai namar ka jingwan rung jong une u khlam jingpang kaba ngi lah ban ong ma u drugs, nga ban ong khlam jingpang. U la rung ha kiba bun ki longïing shnong Mawlai, kaba wanrah ka jingsngewkhia khamtam ïa ngi kiba long ki nongïalam. Namar ba ki kmie ki kpa ki wan sha ngi ban pynsngew. Te ka kamram jong ngi ka long ba ngin peit ban khmih kaei ka bynta kaba ngi lah ban leh namar kata. Te ngi i ba bun ki khun samla ka shnong Mawlai ki ju wan ïalehkai ha kane ka jaka. Ki don ki khun samla kiba wan mynta kine ki snem ba la leit noh ha ka jinglong MDC ka jong nga. Ki wan ban ïathuh, ki ong ba ngi don ka madan heh, ka jaka kaba biang bha kaba ngi kum ki nongmihkhmat naduh mynshuwa ngi la shim la ka jong ka jong bynta ban pynbha ïa kane ka madan. Ki wan ban ong ba teng teng namar la bun than kiba ngin ïahkai, ngim ïoh por shuh, la dum ka por janmiet. Te ka wan ka jingpyrkhat na nga, ka nongmihkhmat, ki wan ban pynsngew kaei ka lad ka lynti kaba ngan shim. Paidbah, nga pynsngew ïa kane ha ki nongïalam jong ka sorkar jylla kaba sngewtynnat mynta ka long ba ha une u bnai December ki khun samla wat la dum ka bneng ruh ki la lah ban ïalehkai ha kane ka jaka namar ba la don ki lad kiba la buh na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Ka jingsangnud jong nga ïa ka Phutmuri ha kane ka term kum MDC jong phi ka dei ba ngin pat lah ban pynurlong pat ïa kata ka jaka kaba don hangta jan ïing shnong, kaba na ki khun samla jong ki shnong, ki nongïalam jong seng samla ki wan ban pynsngew ba kata ka jaka kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong Forest Department ba kan ailad ki khun samla ba kin shna ïa ka basketball court ba ki khun samla kin ïoh ban ïalehkai. Hajan jong ne ruh ka don sa ka health park kaba ka sorkar ka la shna. Ki dang don kita ki bynta kaba ngi la don ka jingangnud ban pynwandur ïa ka. Te ngi la pynsngew ka sorkar, ki don bun ki jingrwai namar kane ruh. Nga khmih lynti ba ka 24 tarik lada u paidbah u la pynkup ïa nga ka bor, ngan sa leh kita ki bynta ba ngan pyndep ïa kaei kaba nga la kular na ka bynta kine ki khun samla ki jong ngi. Ki bun ki kam, paidbah ba ïeit, kiba nga la trei kum MDC, kumba nga la kren, un ym don kawei ruh ka shnong kaban kyrngah ban ong ba u Bah Pathaw u khlem leh ei ei ha kine ki hynriew snem ka jinglong jong MDC ka jong u. U la leh bun ki kam, ki mat ki nga la buh ha ka shnong. Kita ki dei kiba phi ki paidbah phi donkam ban tip ïa ki bynta kiba nga la shim. Kumba nga la kren, ngam shim thiah ha ïing mar sngi jop, nga la trei minot thok na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang jong phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai constituency bad khamtam jong ka shnong Mawlai Phutmuri. Kita ki dei ki bynta kiba ma nga nga la trei, nga la leh na ka bynta ki shnong ki thaw kum MDC jong phi. Hynrei ki don ruh ki bynta kiba phi angnud na nga kum nongmihkhmat ba nga leit sha ka ïing dorbar thawaiñ jong ka District Council ba ngin peit pat na ka bynta ka jingïada ka jingshngaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Paidbah ba ïeit, ba nga leit sha ka District Council, ki don bun ki kam kiba ngi la leh hapoh ka ïing dorbar kaba phi la jied ïa nga ban leit mihkhmat na kane ka constituency. Lai sien na ka shisnem ngi shu shong ka dorbar ba ngin ïatai, ba ngin ïapeit kiei ki bynta kiba ngi lah ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi katkum ka bor kaba la pynkup hapoh kane ka Sixth Schedule. Ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla lane ban ïada ïa kane ka riti ka dustur. Ka jingpynkup bor ïa ki nongïalam shnong. Paidbah ba ïeit, ha kine ki hynriew snem man ba ngi long ka dorbar hapoh District Council, ngi ju wanrah ïa ki issue na ka bynta ba ngin ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kiba bun ki seng saiñ pyrthei kiba pynsngewthuh bakla ïa ngi, khamtam ïa ki seng thymmai, ki ong ba bun ki MDC kim don kata ka bynta ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka jaitbynriew. Paidbah ba ïeit, ha kane ka term jinglong MDC jong ngi, ngan ïathuh ïa phi kaba kongsan tam kaba ngi wanrah ïa ka aiñ na ka bynta ban ïada khyndew ka shyiap ka jong ngi, ka dei hadien ba ngi ïoh ïa ka mohor na u Governor ba ngi la lah ban pynlong aiñ ïa kane ka Administration of Land Act kaba ka District Council ka dei ban leh. Kaba sngewsih paidbah, hadien 68 snem ngi lah ban wanrah ïa kane ka aiñ ban ïada ïa khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kiba bun ki nongmihkhmat kiba ngi la jied mynshuwa kim don ka jingkyrkhu na ka bynta kata, ki shu hun beit ïa kaei kaba la don ha kata ka jingbuh ka bor ba la buh hapoh ka Sixth Schedule. Hynrei kim pynkylla pat ïa ka ba kan long aiñ, khnang kan long ka jingïada kaba kyrpang. Dei tang ha kane ka term ka jong ngi, paralok ba ïeit, ba ngi la lah ban wanrah ïa kane ka aiñ. Kane ka aiñ ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Namar ïa ki kot jaka kiba phi don, lada phi wan register ha District Council, la ithuh ïa ki ïa ka jinglong hok long trai ka jong phi ïa ka jaka ba phi don katkum ka aiñ. Namar la don ka jingjia kaba sngewsih snem 2014 ba ka ïing ka sha ba don burom ïa ka kot dulir ba ai ki rangbah shnong kim shym la shim ba ka dei ka kot kaba la ithuh katkum ka aiñ. Hynrei ki shu shim ki ong ba ka dei tang ka kot sada. Hynrei hadien ka jingwanrah jong ngi kane ka aiñ, mynta ïa ki kot dulir kiba phi ai ki rangbah shnong jong phi, la ithuh ïa ki kum ki kot ba la ithuh da ka aiñ, ba ka long ka jingshngaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka bynta ban long kum ki nongïada na ka bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kita ki dei ki kam kiba ngi la leh kum ki nongmihkhmat ba phi la jied. Paidbah, ngi ïeit ri ym da ka shyntur, ngi ïeit ri da ka kam kaba ngi leh haba ngi shong hangtei hapoh ïing dorbar, paidbah. Ngi la wanrah ka jingithuh ba kyrpang ïa ka dorbar shnong lyngba ka amendment jong ka Elaka Act. Kaei kane ka amendment kaba ngi rah? Ngi wan ban pynkhlaiñ ïa ka dorbar shnong namar kane ka jinglong ha kaba ïadei bad ka jingsynshar shnong ka jong ngi ka la dei naduh ka por hyndai hyndai kaba ki mynbarim jong ngi ki la buh beit buh lynti ïa ka riti synshar hapoh shnong poh thaw ïa kaba kiba bun ki briew ha kane ka ri jong ngi ki ïaroh ïa ka jylla jong ngi ba ngi don ïa kane ka grassroots governance lane ka jingsynshar shnong, jingsynshar thaw naduh napoh kaba la long ka jinghikai na ka bynta kiwei pat kumno ba kin pynwandur ha kaba ïadei bad ka rukom synshar ïa ki paidbah. Ngi la ithuh ïa ki seng longkmie, ngi la ithuh ïa ki seng samla lyngba ka aiñ kaba ngi wanrah ha kane ka amendment jong ka Elaka Act ha u snem 2024. Paidbah, kita ki dei ki bynta kiba ngi la leh. Kyrteng jong nga ka dei i Kong Daniela Nonglait. Ki khot ïa nga i Kong Dela. Nga sah nga shong ha Mawlai Nongkwar, Block 3B. Hato phi kyndit mo phi ïohi ïa nga kum ka candidate jong BJP? Taruh na Mawlai, kaba ki Mawlai ki ym pdiang satia ïa ka party BJP. Kata ym lei lei, ngan ïeng hangne, ngan pynshai ïa phi ba ka party BJP ka dei ka party aïu. Ka party BJP ka dei ka party kaba don kaei kaei kaba peit ïa ki briew kiba duk ba suk nyngkong duh. Kata dei ka ideology jong ka party jong ngi. Ka ideology jong ka party jong ngi ka dei nation first, party second, and self last. Te ta ka daw nga ïeng hangne ha khmat jong phi ba nga kwah ban shakri ïa phi ki paidbah. Wat la nga dang dei ka sien kaba nyngkong ba ngan pynithuh ïa phi, kata ngam sngew ei, ngan ïaid shaphrang. Te ka party BJP ngan ïathuh ïa phi, ngan ai introduction shaphang party BJP. Ka BJP ka dei ka party kaba ka dei ka national party, ka dei ruh ka party kaba synshar ïa baroh kawei ka ri India. Nga tharai mynta ka sngi ruh ka dang mih kawei ka result jong ngi ba ngi dang dep jop ïa ka MLA na Delhi. Nga sngew sarong ba nga dei na ka party BJP, wat la nga tip ba phin ym ïa pdiang ïa nga. Nga kum ka longkmie hangne, nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka Mawlai Phutmuri ba phin ïa ai ka vote ïa nga. Namar nga dei tang iwei i longkmie, wat la nga ïa sait bad san ngut ki rangbah. Ngam sngew ei ei, nga ïeng hangne marwei kum ka kynthei, namar balei nga tip ka kynthei ka dei kaba peit ïa ka ïing ka sem. Bad lada ym don ka kynthei, nga tharai ka ïing ka sem kam ïaid. Ki khun ki kti ruh kim tip shuh ka akor ka burom. Ka BJP ka dei ka party ba ki briew ki ong hana ka dei ka party Hindu. Kam dei ka party Hindu satia. Ka BJP ka dei ka party ba ïeit ïa baroh khoit ki niam. Ka BJP, peit ngan pynshai ïa phi ba ki ong baroh khoit hana ka BJP, lada phi jied ïa ka BJP, phin duh noh kata ka jingleit jingïaseng. Hato ka dei kata? Ka la synshar ka BJP lai snem, ka la khang ïa phi ban leit ïaseng? Ïathuh lang paidbah, hooid ne em? Te ka la khang ka jingbam doh masi jong phi? Te haba kumta te balei phi sngap ïa ki briew ba shu kren ki briew, phi shu ong ba ka party BJP ka khang ïa ka bam doh masi, ka khang ïa ka leit ïaseng? Kam dei satia kata. Nga pynshai ïa phi kum ka longkmie ba kam long satia kata. Ngi lah ban bam doh masi, ngi lah ban leit ïaseng, ngi lah ban leh, ym don ba khang mano mano ruh. Te ka BJP mynta phi la tip ka la synshar la lai snem kynti. Ka khlem khang ïa ngi, ka kham pynduh noh ïa ka ST jong ngi. Ka pynduh ne em? Ba phi ïa tieng kane ne ka BJP, ba da wan ka BJP kan pynduh noh ïa ki bun kiei kiei. Kam leh satia kata. Ka Meghalaya jong ngi ka duna ha ka liang ka pisa ka tyngka. Da ka donkam ka phai sha ka sorkar BJP jong ngi, sha ka central, ka ong sngewbha ïarap ïa ka Meghalaya na bynta ka budget. Shi kyntien ruh ka sorkar kam ju ong em, ka ai beit bad mut bad mut, namar balei ka kheiñ ba ka Meghalaya hi ka dei part of India. Te ym dei ba ka isynei ïa ka Meghalaya, namar ka tip ïa ka Meghalaya ruh ka kdup kdup. Naduh ba la long PM u Modi, ka Meghalaya ka la being noticed haduh katta katta. Katno sien u la wan u Modi sha Shillong, phi la tip katno sien? Kumba lai ne san sien. U la wan shane wan ban peit hi ban khmih hi, u kwah ïohi ïa ki briew ba na Meghalaya ki long kumno. U isynei ïa ki, u kwah ba kin long develop, lada phi kwah ka Meghalaya jong ngi, ka ri jong ngi hi baroh kawei. Khamtam ka Mawlai jong ngi, lada nga long ma nga kum ka MDC, ngan peit shikna ba ngan pynbha ban pyndep, ngan peit bha kaei ba ki donkam ki nong Mawlai ba nyngkong ba kin wan sha nga ba kin ong, kum Bella, ngi donkam kata kata, phin ïohi ba ngan ym wan dien. Ngan kloi namar balei nga la don lypa ha ka sorkar kane. Te nga trai kam eh ïa nga ba ngan ïaid. Lada phi jied ïa kiwei ki kyrtong, ngam ong ïa ki kim lah. Tangba lada phi jied ïa nga, nga la dei lypa ka khun jong ka sorkar. Ka kham kloi ïa nga, ngam donkam ban ap 25 kynta. Shisien leit ma nga ki la plie ka khyrdop jong nga. Namar balei ba nga dei ka khun jong ka party BJP. Ïa kiwei kiwei ki kyrtong ngam beiñ ngam phoh, tangba ki hap shu poi shuwa kein. Kwah i ba leit direct ne phi kwah i tu ba nang hap ap line shuwa ne. Hap leit i ba dei, hap dei i ba leit direct ne jong ka sorkar. Namar balei nga kham kloi kein ma nga. Te ini ki hap ïeng line shuwa, hap shim appointment. Ngam donkam appointment, ngam donkam ei ei. Te nangta nga ïa phi mynta nga ïeng hangne, ngam ong ei, ngam kop, ngam ong kumta, ngam leh kumta. Ngam lah tang khyndiat, kumba ïakren i Bah P T Sawkmie, i Bah Pathaw, ki la kham senior ïa nga. Ki dei ruh kiba la bat ïa kane ka kam politics la kham slem, ki la shakri bha ïa ki paidbah, ki kham tip kham bniah ban ïa nga. Nga nga dang ïaid kum ka ong ka learning stage. Dang dei i junior. Wat kata ruh ngam sngew ei ei, nga ïeng lang, nga ïeng lang bad kine arngut namar nga sngew ba nga lah ban wanrah ei ei ïa ka ri la jong hi. Dang nyngkong te nga shu pule na ka kop te ngam sngew nang ban ong ei ei ruh. Mar nga ïeng hangne nga sngew ani ngan ong ïa u kein. Ka la dum lut kaei kaei ka mut ba ngan kren. Mynta pat nga sngew ka la mih la ka mih hi, mar ïa ïeng hangne nga kren la ka kren kat kaba mih naduh dohnud. Ym shym dei ba nga pyrkhat nga ong aïu ngan leh aïu. Nga kren kaei kaba dei. Ka jingïeng jong nga nangne na Mawlai constituency dei, ka dei ba nga ïohi ba ka development ka dang duna palat. Te nga kwah ba ngan dei ma nga ban wanrah development. Nga la sah shabar ka ri la slem. Nga la ïohi kat shaba nga ïaid full of development. Nga wan phai sha la ri nga ïohi ka dang duna palat ka development. Te ta ka daw nga sngew ba nga dei ban ïeng ban mih shakhmat ba ngan trei na bynta ki paidbah bad ka ri bad jaitbynriew. Ba ngan pyni ba ngi ruh ngi dei develop state kumba long kiwei kiwei ki state. Nga trai phi ïohi hi kata ba ka state jong ngi ka dang underdeveloped haduh mynta. Dei ne kam dei? Ngi phai sha Assam ka jingdevelop. Kat shaba phai phi leit shisien phi i da kumwei. Phi i biang phi leit shisien la mih sa kawei flyover. Ma ngi hangne biang ym don ba peit ïa ngi. Balei ïa u? Ba ngim jied ïa ka BJP kein. Da ngi jied ïa ka BJP te ngi la ïoh development. Kham kloi phin, ka development ka kloi ban wanrah sha phi. Ka jied ba ïa BJP ai lad mynta shisien ka kynti. Ba ka BJP ba kan wan hangne in power phin sa ïohi ba ka Meghalaya, it will be a different Meghalaya. Scheme ba ka BJP kan dang ai. Lada phi ai lad ïa ka BJP, kane ka kynti ngin dang ïoh bun ki scheme, ka development ruh kan dang kham bun. Paidbah, ai ka man ka diang ka kti jong phi, thep ïa nga shi vote. Tang ba phin kynmaw ba lada phi jied ïa nga, ngan wanrah development, bun ki development ba ngan wanrah ha kane ka ri jong ngi hi. Tang shi kyntien ngan ong ïa phi, shon ïa ka shap ha u tiew Padma. Shon ïa ka shap ha u tiew Padma. Shon ïa ka shap ha u tiew Padma. 1000 nguh. Phutmuri, lane ka baroh ki shnong ba haba ngi la leit kiba bun ki platform kiba ngi la dep kane ka common platform. Ngi i ba ki paid nongshong shnong jong ki shnong jong ngi kiba pher bapher kiba don hapoh ka shatri jong ka Mawlai Town Dorbar. Kim don ka jingkitkhlieh na bynta ki shnong ki thaw, na bynta ka lawei jong ki khun la jong ruh. Ngi i dei na kane ka daw ba ka pynlong ïa ka ri ka jong ngi ban jia haduh katne. Namar ba ngim don ka jingkitkhlieh. Kim tip kaei kata ka election kaba ngi mynta ngi ïakhun, kata ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka KHADC. Kumba ka jingong kawei ka ong ba la pynjot ïa u paidlang jong ngi namar bym don jingtip. Ngi i ba ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai kim don jingtip ei ei shaphang kata ka KHADC, kaei ka KHADC. Kiei kita ki nongmihkhmat kiban leit sha kata ka ïing dorbar thaw aiñ, ki leh aïu hangtei? Bad ka KHADC ka leh aïu na bynta ki shnong ki thaw ki jong ngi bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi? Ko ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, kyndit bynriew, ka por kam don shuh. Lada phi dang ïohthiah kumne ngim tip kaei kaban jia ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki rangbah jong ngi kiba ïalam ïa ki shnong ki thaw bapher bapher ki la wanrah ïa kane ka common platform khnang ban pynsuk ïa phi ba phin leit ban ïa mih man ka sngi na ki ïing ki sem ki jong phi ban ym tuh ïa ka por ka jong phi. Hynrei balei aïu tang shi sngi ruh phim lah ban ai ka por ka jong phi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Nga sngewkhia haduh katta katta ba nga ïohi ba ki paidbah nongshong shnong, khamtam lei ki khun samla ki jong ngi, ki shim sting ïa kane ka election MDC. Dei na kane ka daw ba ka ri ka jong ngi ngin sa shah ban ñiom beiñ ban shah thombor ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba khraw bor, kiba riewspah. Ba ngim don ka jingkitkhlieh, ngi donkam na la ïing ba ngin tip ïa kaei kata ka jingkit kaba ngi don ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada phi ïa sting, nga ngeit skhem ba ka ri ka jong ngi shisien ngin sa long tang ki nongwei ha la ka jong ka ri. Ngan pynithuh ïa lade, nga dei Bah Wanseng Jyrwa, ba shong ba sah hangtei hapoh Mawlai Nongkwar. Ïa nga la kha hangtei, nga la heh, nga la san hangtei ha Mawlai Nongkwar. Bad ha ka jinglong samla ka jong nga, nga la sdang ban kit ban bah ïa ka eh ka shon jong ka shnong ka thaw bad jong ki paid nongshong shnong jong ka shnong Nongkwar. Da ki phew snem la kit, kim ïoh ban bam ïa ka jah arsien shi sngi kumba ngi baroh ngi ïoh. Ki don ki longïing longsem kim lah shuh ban phah skul ïa ki khun ki kti ki jong phi, jong ki namar ba ki kyrduh kim biang ka ïoh ka kot, ka bylla ka sngi kam biang shuh. Bad ka jingïoh ka jong ki ka long kaba duna haduh katta katta ba kim lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki ïing ki sem. Nga kum uta u riew rangbah uba don ka jingkitkhlieh na bynta ki shnong ki thaw, na bynta ki paid nongshong shnong, ngam lah ban shu peit tang da ka khmat. Nga kner ïa ki jingïarap ka jong nga sha kita ki paidbah kiba shem jingeh, katba nga lah da i bor i jong nga iba U Blei u la kyrkhu ïa nga. Dei na kane ka daw ba nga sa shim ka rai ba shisien ka sngi nga dei ban mih shakhmat ban ïakhun kum ïa kine ki election, khnang ba ngan dang ïoh ka bor ba ngan dang lah ban leh kham bha na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, bad jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga la don ha ki political party ruh la da ki phew snem ba nga la ïoh jingtip jinghikai ha ka jingdon ka jong nga ha ki political party, bad ba la kham slem nga la don ha ka Congress Party. Nga i ba Congress Party ka dei ka party kaba peit ïa u duk u suk, u kup shiliang u sem shiliang. Bad dei na kane ka daw ba nga shim ïa ka rai ha kane ka kynti kaba mynta ba nga dei ban mih noh shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election MDC, namar ka por kam don shuh. Bad haba nga i ba ka Congress Party ka don kita ki ideology kiba ïahap bad ka jingkwah ka jingangnud ka jong nga ban leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Tang ka daw nga sa shim ïa kane ka rai ban ïakhun ïa kane ka election MDC na ka party Congress. Party Congress ka la leh bha shibun na bynta kane ka jylla ka jong ngi, ïa ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Kiei kiei baroh kiba ngi ïoh ha kane ka ri ka jong ngi ki dei ki nongkynti jong ka party Congress. Party Congress ka la ai u khaw ration na bynta kita ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Ka la ai kita ki smart card MHIS na bynta kiba pang kiba shitom, kiba leit sumar, kiba kot por ha ki hospital kiba pher bapher kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. La ai ka job card ïa ka jingtei 100 sngi ïa ki nongbylla jong ngi, khnang ba kin nang lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ki ïing ki sem ki jong ki. Ka la ai ruh ïa ki ïing baduk. Kine baroh ki dei ki jingsdang ruh jong ka party Congress. Ba ka party Congress ka la leh bha shibun na bynta ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei. To kynmaw, to ong ïa kiei kiei baroh ki jingleh bha jong ka party Congress. Kumba ïa kren naduh mynne na bynta ka KHADC. Ngi ïoh ïa ka District Council ruh dei na ka party Congress. District Council ngi ïoh ha u snem 1952. Haba ha kito ki por ba Congress Party ka bat ïa u lakam synshar ha kane ka ri India ka jong ngi. Ka la ïohi ba ngi paid Khasi Khara ngi long tang shi tngiat na kita u paidbah jong ka ri India. Ba ki la i donkam ban pynsah pynneh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kane ka daw kita ki riew shemphang, ki riew stad, ba ki briew kiba don sha ka mynsiem ka jingïeit na bynta u paidbah jong kane ka bri u Hynñiewtrep, ba ki la mih shakhmat, ba ngi sngew don bok ba ita iwei i riew rangbah ba la stad bha, ba la shemphang bha ha ka saiñ hima sima, u la ïoh ban don bynta lang ha kata ka Constituent Assembly na bynta ban saiñdur ïa ka riti synshar jong ka ri India, bad ban saiñdur ïa kane ka khyrnit kaba hynriew. Ba dei lyngba ka jingdon ka jong i ba i la lah ban pynbor ïa kita kiba don ha kata ka por synshar na ka party Congress, bad dei ma i ruh ha kata ka por i dei u minister jong ka party Congress, ha kata ka por i dang hap hapoh ka jingsynshar jong ka Assam. Dei ka jingtei shitom ka jong i ban lah ban ai ïa kita ki aiñ kiba lah ban ïada kyrpang ïa ngi. Na ka liang ka jong ngi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ma ngi siew kylliang ïa ka jingleh bha jong ka party Congress. Na ba phin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ban pynjop ïa nga u candidate, uta u kyrtong uba ïeng na kane ka party Congress nangne napoh Mawlai constituency. Khnang ba ngin nang lah ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kine ki aiñ kiba la pynkup bor ïa ngi ha kata ka khyrnit kaba hynriew. Ka KHADC ka dei kata ka dorbar thaw aiñ kaba ngi lah ban leit hangtei tang uta u doh u slap u Khasi Paka ban long uta u MDC u nongmihkhmat hangtei hapoh dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ban jied ïa uta u nongmihkhmat sha ka District Council ki dei thik tang u paid Khasi Khara, ym dei pat na kiwei ki jaitbynriew kiba lah ban jied ïa uta u nongmihkhmat hangtei. Dei na kata ka daw ka District Council ka dei sha kata ka ïing dorbar thaw aiñ kaba kyrpang kaba kyntang na bynta ka jaitbynriew ka bri u Hynñiewtrep. Ba ki paidbah jong kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi kim don ka jingkitkhlieh na bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ki, na bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kum uta u riew rangbah uba don ka jingkit khlieh bad ka jingïeit na bynta kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ko ki nong Mawlai. To ïa kyndit bynriew, ka por kam don shuh. Ngi jingïeit ïa ki khun ki kti ki jong ngi katba mih ki sngi ki snem. Ki khun ki kti jong ngi haba kim ïoh ïa katei ka jingangnud ka jong ki, kim lah ban poi sha ka thong kaba ki kwah. Ki bakla noh ha shiteng lynti ka jong ki ba ka pyrthei ka ïoh noh ïa ki. Ki ngop ha ki jingsniew bapher bapher jong kane ka pyrthei. Nga ïohi ka jingwan lynshop jong kita ki jingdih kiba sniew, kiba la pyntrei ïa ki khun samla ki jong ngi. Kane kaei kaei baroh ka long ka jingwan hiar thma kaba jar jar ïa ka ri ka jong ngi, ban pyntrei ïa ki khun samla ka jong ngi kiba dei ka lawei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Khnang ba kita ki riew donbor, ki riew thrangbor, ki riew thrang spah kin ïoh ban synshar donbor ïa kane ka ri ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngam banse ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election, namar ba nga ïohi ba ka ri ka jong ngi, ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, lada ngi ki briew kiba don kata ka jingïohi jngai, ka jingshemphang, ngam tip kaei kaban jia ïa ki khun ki kti ki jong ngi bad ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi. Khnang ba lah ban ïada ïa ki khun samla ba ïeit jong ngi. Nga don kita ka lynti ban btin ïa phi ko ki khun samla ba ïeit jong nga. Ai kati ka mon, ai kati ka diang ka jong phi. Ngan btin lynti ïa phi, ngan pran lynti ïa phi, khnang ba phin lah ban ïoh ïa kita ki jingangnud, kita ki thong kiba phi kwah ha ka jingim ka jong phi. Ngi donkam ki khun samla kiban khlaiñ ha ka por jingmut jingpyrkhat. Donkam ki khun samla kiban khlaiñ ha ka bor met bor phad, khnang ba ngin lah ban ïakhun pyrshah ïa kita ki jingsniew kiban wan pyllait ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dang step haduh ka thiah mynmiet, hynrei nga ïohi ba ym don mano mano ba peit ba khmih ïa kine kum ïa kine ki longïing. Bad nga pynthikna mynta ba man kawei pa kawei ka longïing kin ïoh ïa kata ka bhah kaba dei ka hok ka jong ki. Namar ba kin lah ban pyndap, ban pynbeit pynbiang, ban pynnang pynstad ïa ki khun ki kti ki jong ki. Ka Mawlai kam dei tang ka constituency, ka dei ruh ka shnong, ka dei ka ïing. Bad ka jingpynshisha ïa ka jinglong trai ri ka jong ngi. Ko ki nong Mawlai ba ïeit jong nga, ïa pyrta tang da ka shyntur ba ngi ïeit ri. Ba dei tang ki nong Mawlai ba ïeit ri. Hooid, kata ka dei jingshisha baroh ki nong Mawlai. Kumba ngi ba la kha, la pun, la heh, la san ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Hangne ha shnong Mawlai ngi ïeit ïa la ka jong ka shnong, ngi ïeit ïa la ka jong ka ri. Hynrei ym ong tang da ka shyntur ban ong ba ngi ïeit ri, hynrei ngi pyni da ka kam ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ai lad ïa nga mynta ha kane ka kynti bad sa peit kaei ba ngan leh na bynta ka shnong Mawlai bad na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shuwa ba ngan pynkut noh ïa ka jingkren ka jong nga, sa shisien nga kyrpad da ka mynsiem kaba sngewrit ha khmat jong phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ha ka 21 tarik jong mynta u bnai, to mih paidbah, wat pynsep ei ïa ka vote ka jong phi. Namar ka vote ka jong phi ka dei na bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi hi. Mih paidbah, khie dang step, Ïa wer ïa kiba ha ïing ha sem ki jong phi, ki para marjan marpar ki jong phi, ki paralok ki parajor ki jong phi, ban ïaleit sha ki polling station ki jong phi. Ba phin pyni ïa kata ka jingkitkhlieh na bynta ka shnong Mawlai bad na bynta ki khun ki kti ki jong phi. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Ka por ka la dei ba phin jied ïa ki MDC jong phi sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Aïu kin leh lada ki jop, kaei ka thong kaba ki don, kiei ki mat kiba kongsan kiba ki buh ha khmat. Kita ki dei ki jingkylli kiba phi donkam ban ïoh ïa ka jubab hashwa ba phin leit ban thep ïa ka vote jong phi ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Peit ïa kane ka program Markhmat bad ki Kyrtong.